India Mi channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hapring ki jing yakhi persha bamsa bashar khe ki barang ye pteng hanipal la sakhi ya kajing sha thombo jong umentri rang ba du barim kari ushar bahadur duba bat ka kurim jong u ka arzu rana duba commentary kambari bat umentri plating ka bat kajing sha thang im ka kurim upi ambarim hakipat buhur kinong yakhi klarung jubor pat penprai ka yingsa jong uduba ha buda nil khanta Kathmandu kidur ki bala sapriang ki pen I ba upi barim ula place nam na kadur khmat jong u hadin ka jingsha thombo shwa ba ki bo shipai kin wan poi hakate ka jaka ban palat im ya uduba bat ka arzu ki jing yakhi balaya lam da kinong yakhi persha ki babun ki samla ki bakhot janzan kilanang jor hadin ba kilan penang penjor ka kam thombor bat thang bat penprai ka jingtei ha Kathmandu bat ki we ki banta jongkari kenthop ka jing thang ya ka ying dorbar parliament ha kisni ba ar balala ki ying ki sem jong kinong yalam san perthei ki mentri bat he sarkar nalor ka ying dorbar kila sha thang ha ki samla ki bala penpai ka jing bitar ha ka ba kim sham lama pro wat ka office jong ki party bat ki thanat bulen kani ka jing yakhi ka balami hadin ka jing khang ya ka san social media hari barok ka we kalawan ra ya ka jing yap jong ki khat khandai ngot ki brio bat ka jing man sau jong palat lais pa ngot ki we pan hadin ba ka jing yakhi kala jur bha upm ka nipal ukp sharma oli ula wengno ya ka te ka jing khang persha bat I no kam ha ka sngi ba ar balala ki pajba ki babun ki samla ki lapan shlei ya ka surok ba ha Kathmandu haringkat ka jing perta sangye ya ka jing bam sap om ya ki san social media Umentri platingta u Bishnu Prasad Pudal layo I haki video ba ula shabe thong hakalenti ha Kathmandu ringkat bat ki brio ki bambare na din jong u uwei usamla uba wanmar persha yalayo I ba ula kanti bat kanjat ya uni umentri Karachya Lakshmi Chitrakar kakurim jong upi barim unipal jhalanach khanal kalaklatno hakasni ba ar balala hadin ba kinong yakhi gla thang ya ka yingsa jongka hadalu haki benta ka Kathmandu ong ga kubor katba la sakhi ya ki dor bat ki video ba share khai jong ka jing yam ka jing jot bat ka jing khang ya ki ying ki sam bat ki jing don jing em ha Kathmandu na kalyang ki bor shipai ka Nepal kala shim ya ka jing ket kli ban pentikna ya ka jing shong shngan ha ka ne ka hri Himalaya tat hadu banda yo ya ka sarkar ka bathamai kisipai kala penjari da ka korfeu bat maham ba ki jing jia jong ka jing penjat jing lute ne jing thombor ki riu shimet kin ngat ha ki jing e unong yalam ubala ha banmi menta shakmat udai u he du sipai u general Ashok Raj Sindal ubala kerpat ikinong yakhi persha bakin shim da kalenti jong ka jing yakran ban penpet ya ka jing e da kilenti ka jing sok ula pen pauru ka jing sngolam halor ka jing du no jong ki men sim bat ka jing don jing em namar ka ne ka jing yakan a ka balastang ha ka pratarik unailar